Ka DHS nega step ka khanru tarik unai tung kal ai ka report baladon bang saprangut ki bayot ma yo COVID-19 ha ka jalami glam. Na kini ki prangut laingut kini ki sipai BSF na ka East Castles district but way u armed force u banari boy district. Sangut pat kini ki riu pat ba ha ka ba laingut kini na East Castles but way na riboy. Kajela hadu bapumi yak ni ka khubor kadon laispa santli ki active case ha ka ba tanga ka East Castles kidan aspa nrup nyotli ki active case. Na kini ki aspa nrup nyotli ki active case sa East Castles ka BSF kadon aspa iwitli ki armed forces ki bakun thup ya ki army but Assam rifle ki long khat sautli ki reu pai ba sanphu artli. Kariboy district kadon arp sautli ki active case ka East Jante Hills artli ka West Garo Hills pratli ka South Garo Hills artli East Garo Hills but not Garo Hills ki don mar iway active case. Kajela kadon South nyotli ki recovered case but armut ki balakla no.